Kaseng ki samla puli Khasi Students Union KSU Central Executive Committee lingbau Assistant General Secretary jongka samla Ruben A Najar kalakno badehi ka jingle ki pulet ka papen klang ya ka ding jong jing sngaw pher chai pen riu haba kran chikilat pathai kubor kan ophai sngi jong lai tarik ya yong arajar sa hadien ka jingwan ya kren ka union ya ki pulet hasora police station halor ka jingkem ki pulet ya arngot ki khot ka KSU South Khasi Hills District samla Ruben Ulong bagajing sei kerteng ki bor pulet ikit khot kadai ka bomla ban pidyang satya ulong bo ba penhun MCM SDPO Soara Civil Subdivision ula shem ye gajing kle pen kran halor kane ka bentala da kitai arngot kimdan benta ka jingkno penya barjala bat bakishudon shakate ga jaka haga janmiet arpinyo tarik leber arajar arpusa hang ki si rules si e ki khot ju sing boro ki la mi no to ko jaka ba ki la wan phai no kadon kata ka jingja basa punya kita ki arngut alor kata ka benta ni ki khot jong kaseng nim dan kanungun wujing te bat ka jing pharap nakaliang ki bor pulit bat nakaliang ki ki ken hun chip nyam ba ki don ki mangi kata ka long tang ka ike kumnu ban penjam ban penjak burung nya kaseng nomor kita bakum ka ni kum kaseng ni ka banyak ni ada ya kajak beri baki kad kedang don kaseng hi kiwi ki jat beri kimla ban wan tuklar sto kari ke jung jadi hello tai nung rem ba kum ki wan ki penshit da kum kita ki bat ki pulit ru lem da yo ya kanu ka sabut ka bobiang ki shu tem ya borok ki khot jung ki jong kaseng ki hadin bangila ikren ki ong bangi kem namar ba ngiyo bantra ki kata location ke jungki namar ki danan tu ni batai ki pulit ba ngimsim ngimsim batai bangimsim dan tu ngidan tu nomor bangi don ka meeting jong lojong ende tang bangi don kata ka meeting baka jingja ka don kata ka jingja tu kam semut ba pi la bun supara bingi atu ka don kan nu ka evidence ka belum strong ba pi la ban ong ba gede mangi hari kata nak yang kulit ki penchai ba em ikem iki arung samla de tang ba tang ki suspect iki baki don keti bat kila beli tang ki ku witness ru ya kata ki mla ban batai kin sa akad dang interrogate kin sa te ya kata ka jingong ki ngi mla yang nomor pipila kem te kila pengat te ki kendon sing ai menta pipilat ya kerteng ki jongki pipilat ya ka jaka sa jongki ki de ni ki de ni menta hatu ya kiwi ki hapo pipit ki apor ba penyap lu saya nyuta atau kulit ki pelat kerteng ki dekat kan ngut ki kem hitep ya tu ki press kita ngimtep kan ngut ki kem ya ka monu kita ngimtep wala ka don ki video footage ki ru ngimdan kan ngut ngimtep halor kata buat ka trial kalau punu kaya hadu kan investigation undan botem te beli habai ki wei pat ki buri ya ki dekat jong ka sengpat ki pel pa pertai menta lasa sini da ala bamdon ke benta bamdon ke ike begindi don keti kata kam atau ki pulit kin mi syahmat ban ay kata ka assurance ba undi maki bakin clarify ki pat ba undi kita khot jong seng balik kata kam ka kesung put kanang ya di propose nam hadin kata hatu pindang ya kenma bakin ay kumbuta clarification but di kum kini ki jingja na ka por ba kum kaseng nimla asu ban su asng ban su isya kumni bat ni habwan ban panjing bicai nak yang juki buat punya nak yang juki buat punya ningkong batai ba hot ya kata kerteng di ki arung ki samla undi ba pelat miki kani ki pelatnya po SP office te kaju ko ban keren po SP office ba kidi tangki akir pimla mun pelat kerteng juki menta la saya ski kakam ka jam kejuki pat menuban bakle kan bakle pasota la la saya ski kam ki kelab bam dan ti maki apa ki haba pikwa bak investigation kanian dan kam ban penpau ya kerteng jungki bat sakawai dia kalong ba ki penpau ba ki ki khot ni sai kata ka puni ba kum ka seng hi ka de direction jo ka seng bangi ong man pha punya kita ki aru kendai kata kamlong ke kajing le jung kulit ban batai ba ki khot jong ka seng kalong kum tu kum thok pria ya kerteng jong ka seng bat kum ju ba ni ba da ka ba pun thok pria kerteng jong seng ki samla kasing ju kidan ha man ki caka jong keling kiwi ki jela ke ka banjai ki pa da ka pun pa kum ta ka jing le jung kulit kolong ba ya communal difference apring ki jungi bat ki kiwi pan kata ki ba ni la ekran na kaliang kulit kila buri kata ka jingle juki kalam ke itu ka bakla kila untuk pau kerteng hande na kaliang juki ki
ku maki Juliet bihi gablin game ki omba ki kampelan na tekena ringile chapo SP office ki nang bangi la tu lupa ki terus ki la tu lupa de ki terus ki tingur ding ba de ki kulit kendi ba ki pelan te kajinge keren menne boro kalong ba kam dadi ke ba song rim ba ki kila ban pini kita ke sebut ki babiang bahwa ni don keti ki te nakaliang jungi ni la ong be da ka ba syai nang ni shmat da pi don kam ni kinu du khojung pisu keren ha ka ba syai ni kloi banwan habangi khamni akan nungkam nim ti minta kilit kendang cari yang juga bok sting mit ribok wan miskin ni chana mar beling inu banwan beling inu ban kan mar mangitip bangimdan ni akan halor tani ka benta ni khamni i akan ngakam te de hitai nongrim ba ni lapun sngu ya ki bot pulit ba lara ki pulit kidang ya kem si kem kunni sting min mit sting senia bat pen jenjar iki long sem iki kimi iki pa pen ting pen smith iki boro nakaliang kaseng nang ni sikmat ngim yak ranchu kende ni lesing chim kimi senja tangkawai mo betul oleh kami gaguri hora pedang itu keren benar ila patay siya ba depi don kunu suspect ka jungi ngimdi kita ras ngimdi bangila bandri indri siya ni de tangki kena kuli ni de ki bateri sing halam ni don la kam kajam ni sim tang wi benta ban kunu banten rong ya kam jak bandri ni don la ka yeng kasam ke ngin mula ban fakri ngimla ngimdi ki sing lo no bingin ri sa klaus kutam te depi ni ai ngim ki depi don kam ni khot ni kloy bangin wan sakmat dah kan kono kapor Henry dah akor ke burompat dah lada ki ya kai ka jing yate minta kasni kidang penken ti ngi bansiru ni lesingin sim nak wiki sinjang udah masyarakat pada mengkam syuk ini tak nikam ni ni base be kata ni mla ban TV ya ka investigation di pulen yang ngi ong ba ya ni keren be kara namar kumaki ong kini ki armut kentang based on suspicion garo ba lesi bedak gidon hatu ko caka nomor ba ka mobile location kadon ni ong bang ni don hatu ko caka nomor bang ni long committee te obviously ka tahu location kan tuni bang ni don hatu ko caka te ni la patai sha ba la pimlap kinu sabut ba klan lat no di tahu location ba pimde ban kan ni kinu tu khajni nakalian ki ong to endre kin buram kata hinde kidang apa diki odos na jrong nakaliang STPU ubatai mo ba lada lap ba kini ki armut ki samla kimdan i kani mau umi shahmat ba umpla ba clarify ke ba kini kimdan tai Henry ini perkat ni ground reality kali no kani kanang simple investigation kanang ya ading kato ki pulit kin ki hapon file chachi kanu bana kanu snam ni ihi ki kampur ki ya ki propose nam tarai hadin daki ya ki din propose nam atu nakan mau hi ban wan clarify rito nomor ba nakaliang jung la pendam ba ong ba la daki lap ba kini kimdan i ba umi shakman inget ya kata orang ba abri bad ya kata kular jung bad dala deh kata kapor ba kim lap ba kam chachi diki ni ki armi samla umi shakman dan pincai ba Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwan ra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet.
Tnang baha kasisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini kijingbam bantei yakamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da kasyap plus F aki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang nekong nagani kadaw ke sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na kabenta upajba. Kasorkar mi kala mangkerpang ha kejingi trelang bat kidukan na kaba kilapha da ukhau babhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata kadaw patang da uni ujat khau babhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikiran ya kajing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.